Hello guys, welcome back to my new video. Mentak sengi ka lawan sakawai pat ke event ka wakatang ka Aurora event ka wan lang bat ke MP5 pat ka vai ke bundles te mentak ngai page kumna ban sai kene ke bundles ban kan penlut diamond ne te klaim dapat slam shoot tunggu sedang ke video. Te mentak play kene ke event te ka vai ngakar para phi pin like bat subscribe de kene ke channel. But lada phi sngotonar kene ke channel jonga so pha share si perlok jong phi nang ba makiru kin yo ek video ki bangan sa upload nang ne khmat te nglia yang ne ba don ka bundles but ke MP5 ke bundles te ke biang bat MP5 biang double rate of fire ban penetration te nglia she spin art pro diamond she spin ngin she spa pro diamond but phi nganget phi kene ba 3 time chance to get the grand prize Andre kene ngim yo tang la sen spin ngatip ba bon aplang jong phi confuse kene ba ladangin spin kene ka sa pho ngin tang la sen ngila yo Andre amdai kumta da phi spin ang ne special spin ka mod ka kam a chance phi be pin yo Andre kaju hi da phi spin ang ne pho sen spin ka phila lut south pa diamond ban nang ne na jrong pho spin pat r sen r pho diamond r pho spin si la spa Andre pho diamond dai te kalong kaju hi ban ke janjar bhaban yo na mar da phi yo ekine ki softboard kine ki loot box de phi yo ke ru kinom remove re phila ban yo south sen san sen kaju bat hadu pho khat ve sen ru phidang la ban yo kaju kham tam ya itu ibach ba Shimba diamond free jong phi te lada phi phim sngow yo diamond hado shijar khatsan spa sanang te wanam spin klumar hang ne mar kane ka event kadai ka ba loot bhai ki diamond jong phi don ru ki ba don bok ki ba la ban yo tang si sen arsen spin bat naka si spa don tang evei ne arngur si kum kita te lada phi sngow kane ka video ka rap te sa support kan perlok sa pen share lem ki perlok jong phi te tang kane ka video yam ta ka sngi ka blashibon tata bye bye see you next video.